Mentang adon apo ke Facebook akau profile jonga na banta ban pen EP ya ke lenti kumno ban pengkala ya ke Facebook akau jongpi na ke Indian profile cha ke USA profile kene kedai ke we na ke balong important ba na ke banta bang yo sibun ke bisa tangan explain EP kendiat hajwa bangan move chekne ke step tungin klik chua na ke profile icon apo ke Facebook akau jongi nang ta pi ya kini ki option ki badon liang kading ki banga ai ya ke drawer klik na ke section pi ladang here to try don chipun ki option handai ka option ka bangi don kam ban lej menta kadai kene ka setting and privacy klik na ke section nang ta pi na pedang du don ka option setting klik biang na ke section hang ne lapoi chekene ka akau detail jonge te ka sakne ka video baleng akwa ban batai pi kumno ban pengkala ya ka region song pi na ke Indian cheka USA kata ka USA ke jengmut kumno kata ka Indian profile ke jengmut kumno ka Indian profile ka receive ya ka income lada pi yo 6000 view pila ban receive tang $0.10 lene $0.20 handrai lada ka akau jongpi kan long USA pisnga thu ke USA ka long ka pisa ka bahe te ka akau jongpi kala ban kama ya ka ad revenue 6000 view nadu $100 apo $10 hadin bapila de ban submit ya content monetization set up tool te ka sapo kene ka section ngan pen EP da ka bangi boy apo kene ka setting icon sahir try do nang ta ngin share ya ka region pi ya option language and region select pat klik ne kene ka section apo kene ka section pi ka account jonga kadai ka akau an up language English US ka format dit jonga United States English ka language ka banga pendon kam ha ka ban post le ban translate egi post ka English nang ta ka option ka banga kwa ban batai ka pang na banta jongpi kadai kene lada pilih ne kene ka section klik na ne option ka pan isipun ki language pila ru ban search India lada pi search India hang ne ngangai hang ne ngimla ban I ya ke India balai ya kene ka Facebook account jonga la create ha ka US le ne ka United States kum ka VPNแต่มันดังอันทุอีพีหางในกุมโนบันเป็นกะลาลาดาตั้งกับ Facebook ชิมัดเอกำละบันเลเยกในกะสเต็มนามารบางอีติปเยกตางิฮับบันดาวน์โหลดยาเววแอปพลิเคชันอุปกรณ์ตัง Super VPN Pro นังตาฮับโปจงในแอปพลิเคชันกิบะเป็นทุดหางในสคลิกเบจ allow นังตาสคลิก continue คลิกเบียง allow ฮับโปกันในกะ section like na ka phone jongpi nang ta sa turn off ya ka mobile location jongpi pe hane man ta ka location jongpi dai phila ban turn off phim dai su ban on ya ka location ha ka por pa pi pendon kam ya ka step turn off ya ka location jo ka mobile phone jongpi nang ta sa click auto select hadin nang ta pi ya ka US UK select US anda pila click na ka station sa click connect Piane connected US smart proxy. Anda bila dapat turn on ya kenega Super VPN Pro. Bila ban lek na kenega section sepengkala ya kenega Facebook location region jongpi. Lada pimla ban lek ya kene pila biang ban chna da ka new account lada pi kwa ban chna ya ka US Facebook page lane profile pila ban kenega ka Super VPN but off your location jongpi nang ba ka location ka pa create Facebook account kan lek direct sa ka US na marang isnga thu ba balai ka long Indian ha ka account jongi na mar ba ka location jongi ka dai ka India pila ban off your location but mandon kam da ka location jong ka United States dada pimla ban le kum ta sa comment ya ka video ngan pat mi ya ka video step by step kum no ban create Facebook profile da ka United States region namar ngisnga thu ka region jong ka United States ka he jing sil ban ya ka Indian location